kan mau burom ya kalangku sngiyap ka ba chispa nyo phunrus nem jong Reverend Late Thomas Jones ukpa jong ka thoda khasi bat ha ka chu kapor ban kan mau ya kalentia jong ka Lower Primary School ha khasi Giantia Hills kabala kanjo sha ka chispa Prabhu South nem menta ka sngi na kalyang ka All Primary School Teacher Association kala penlong ya ka chia kandu lang jong baro kino hikai Lower Primary ha Omsning Haribhoi District Hakate ka jingyalang jong ka upstal la sakhilang do UMLA ka nongpo upa Meral Bons im kumu kongsan ha ka jingedon rangkat UMLA ka Mauhadi Charles Marngar kumu sembut kongsan uba FC Shulaius Ketri ka All Primary School Teacher Association ba 24 war President ka upsta lembat kidkhot bat kispangut kino hikai kibawan na kaleng ka jela ha kate ka sngi na kalyang UMLA ka nongpo upa Meral Bons im bat uba Charles Marngar UMLA ka Mauhati kilayo alat ban pelaj paj ba ya ka thup sa jingkan mau jong ka kanhun All Primary School Teacher Association ha ka te ka jingalang uba Meral Bons im ul IT sendon ya ushabi ying sha ka kong Elbina Marbanyang kaying ka balasna da ka kanhun upsta kong ambalaong iping ai kublay nakabanta jong pi media ki balas kwa ban sim ya kani ka interview lani ka jing pensngo ka ba pi kwa bangin pensngo lengba jong pi syakitu barok khat ki ba pe ka jing ye bat kani ka jing te ge jongi ya kani ga yeng ka bangi ong ka charity home ka jing sedang kalong ba hadin bangi ladep ban rakhi ka Thomas Jun ka khanri trik jong September 2000 pusau hapo sora te ngila no ya ka contribution ka ba bun ba hang tu te ka sulong no ba hadin bingila dep no itu kisnyang ki jongi ka sukut no tangkum ta te ka CEC ka balong ha u December 2000 pusau i president jongi balong iba Tony ilawan ra ya kani ka isu ka bangin dia perkhat sani bah ya kani ka kam no senyang ka jongi bat hakta ka por i ong ba ngin pendu no ya kani ka jing no pisah ka jongi ka ba sulong le na ba teng teng daladep ai kamdan kata ka city ban penpau tang ka jing sngongu ya ka session ka jongi ka sukut tang tu ka sngi ka ba ai te lawan ra pat da ka wei ka jing ai jing mut ba haka jaka jong kani yin chna no da ka yeng ka baduk bat habang isyong perkhat ka CEC ka bakum kata ka por ka pasat igi jingmut jing perkhat ki jongi ka long ka ba aduk kata-kata kumno ka ngin la ban chna ya kani ka yeng ka baduk ndrei ka team executive jongi ka de ka team ka ba ya ai jingmut ka ba ya selok bat ka ba ya te bat da ka wei ka jingmut ru ngi le ya poi batong in ya manjur ya kata ka jing ai jingmut jong i president jongi bante no de yeng ka baduk bat hadin nang tun ngi lesyong ka committee ngi la constitute ya ka Thomas Jun Memorial Celebration Committee ka baman usnem ngi penkala ya ka bat aga ka por namar ba ngi la dep rai mensua ka executive ba next kan wan sya ka umsning de ka rai ka jongi ru kalong bangin wat bangin pelong ya ka Thomas Jun ngin snaru ka yeng ka baduk haka jaka haka ba kani ka Thomas Jun kan lek bat kata mentau snem kawan shani chapo ko umsning
Dia ke Thomas Chun ban lengkot kakam tengi IT baik dekat executive committee ke jongi ngi I board baik ya ke Thomas Celebration Committee. Hakaba i president jong kani ke Thomas Chun ilong i president jong ka district ke jongi Upstar nang tai secretary pat Iwan Barobor ide balong i secretary jong ka unit ha ka balong secretary jong ka Thomas Chun but i treasurer pat ilong ikong bikonya tegiadan kit khat tu bat ha kata rai kalong ba ngimdei ban suai matla ya kata ke jingyarap ke jongi ngila direct bat ngila ai ru ya secretary president bat ya kisangut kit khat ba kin lek ban survey bat hadien ba kila survey hadu prateli ki yeng hoi na pedeng jong ta ka yeng ka ba ngisem ka dan ka wei ka yeng ka ba idan kam ba nyin ai jingyarap ken ten rei kata ka yeng pat kalong ba ki khun ki ti ha ka jing perkhat kam ma yeng jong i ba William ngile perkhat sani ba ki khun ki ti ki lai lik bela kamut kam dan jing su ta ka yeng ba kan yeng rei ka poi no ka ni ka yeng jong ikong ba habangi wat ba ni ti ni sem ba ki khun jong i baro kha i pen song school ha ka jing long reu kan thei ka jong i ba de lo jong ka ni ka nong rim ka bangi ni sem ba da ka bangi ai bat kersyan ni ka ni ka yeng ta ka mot ba kin la ban kiu ki te ki khun ha ki jing pule ki jong ki Tede kata bat hadin tu kami sekawai ka jing pat kalong bala penmang mante yang ni gayeng hadu ndreulak. Teka ka ba ni penmi baik ka de naka assessment jong ka Thomas Jun kumbang laong ipi menem naka jing ais ngobha jong kinong ikai simet ya ka ba ka komiti ka baningkong bala sedang kalong presiden jong i la aisan hajar mangasan hajar bat ki dekat baro khat ki ba pi to ke report mangi ai ki le no senyang mat kalami ke pisa hadu silak tam tang na kata ke jingno senyang ke ba simet teho ai ni la puli to ke report da i treasurer jong ka Thomas John kadan jingduna sa silak ndrei kani ke pisa ke baduna ke central executive jong i kan sesyong perkhat bat kan sepenmi ba nginum dei ban long ki ba syakram ban ngila ban tam pen ban gini tingi ngai scam ba ha ka we ka Thomas Jun ka ban rakhi ha we snem ko manglaong menne ngila ban sna sa kumba ar la ni likely ki yeng ki baduk haman la ka ni ka Thomas Jun ka bangi rakhi te ka buram ka jing no bangi poi ha ni ka yeng ko manglaong ma phi ngile trace tam bat pilai i ya ka jing scam jong ka ni ka yeng bat ya kijigdan kambaro ko bangala keren mene nadu ki perda nadu ki cingtia nadu bet kobar nadu ki kiu ki pliang bat ka bakham su tenat kalong ba i presiden yong em bakin im gini ki yeng yen thiet da ki snyang bat lai i ka sem snyang bat ki snyang ki badan hangte bakan long ka jingmi yaki tengi la penbiang bat ngila provide ru ya ka jingbam snyang ka ba ki la banum kta yaki tenga ong sa sisen ai kublai presiden yongi bai ka mensin ka chong phi ka ba phino ma ba phila ai kitu ki jing ai na du khau sini dai ba ka lalong le si ka jing kersyan na ka banta ar banai ka jing bam ka chong ki kum ka yeng ba ka num dan ka jing lut tingi ngai scam lu ma bikonya belong assistant general secretary ba treasurer nan ba i dari bari belong rekat ba ni wan de ka tim man ka por ban wan pek ba ni ka jaka kan long kum ni kum ba kalong abangi i kini ka madan abangi itu brokai ni pha bat ni pelut ya ka pisa brokai ba kan long ka ba itnat te kini gide ki jing ai ki ba ya ka ba pipi kwa te ka full detail ba ya dei mat ka session kum ba long kadon ka por sibet ya ka bangan sa ai jingkren tengah ai kublai fi on behalf jong ka abstahi barok kawe ka bakan thup na do kinong kitkam ha do kit khat jong ka executive ha do kit khat ki ba wan na ki unit ki ba pher barok khat ban wan ban pendan buram ya kani sngi bat dengap ni sisya ya kata ka jing it ke jong kinong hikai baki pelaj ya ka por ke jong ki bandan ha kani ka por ka ba ngi ngila ban ple ya kani ka yeng dengan kublai ru ya pi bat igiwe pat para media banginget baka khubor ka ba pipin penmi lani ka ka penmi kan long ka jing ai men sim ya kiwe bakini i kani kanuksa ka ba mangingi le fidei kita ki ban lambat ki ban ple bat banang pengkio ya gari bat ka jaj menriu ka jongi lengba jong pi ki media
ban ngasuker pan ban apil ru ing media ba teng ban yaj be kat kum ka badai om dei ban penhiar lani om dei ban pengkiu ndai kan yaj ba kan long ka Ijikan jam iba sulai kum u general secretary ilakan nadu ka donut nadu ka mesim Bainam ayat dan ilay bagi sak kini ka hok yang mereka Berkum way na ginong nikmat kung atami ko ay pagkidilang barok way. Snow, snow ito. Pamangabig bahasa ni Chandam berbeda masalah yang maaf yang hindi yung rekam ng pama. Galing nga teman. Pag snow ito kisik siya kitulak. Iba kung ginong nikmat mariyani yung politician pun di bukit mating gini diba. Bangsa sudah rai di bumi kering bahasa rasa tadi. Om barok di politician berilong. Om barok di politician di bersiasi. Dan di berkering. Kejelah ini galong bumi kamu galong. Di bedon kiri perkat kiri posniu di kejelah ini galong bumi kamu galong. Tinggallah di kebun giras. Ito ang kret. Ito na kila abadon. Nato ko porbayo ikitila sa kakaday Spanyol par. Dan di porlok yung hindi kedua yung seknum. Kung pala kung penday yung purusan nato bentay hindi baklan kita yung. That is wrong. Kami din strong international. Kila contribute. Kila not sendiri. They will acknowledge. They will recognize. Yang kita manusia. Inong yaran dalu manusia porni adalah ulah ande kapten dalu sama ulah ande ba bring bohai lo ulah ande ba hoping school lo ulah ande ba AS lo ulah ande ba PR kenya ulah ande week inong yaran itu support kita persiap. Pak Komda tadi yang sorkar berper ini persiap. Tanpa jinduna kita ni. Jinduna kita ni kami sufu. Action paring kita. We have to convert challenges into opportunities. Yang asyik kum unang nikmat. Snow. Begitu kimat. Kibat association yang diakun. Iba sulai la snow itu di reality ke orders ke hotel kali ini sih kita dibolong for kita dibolong against ombro orang kita bisa jadi kita ni kita nak dari mentoy itu kita kaya dari mentoy di school kata kita niru kali ini penting kamu jom sorkar hotel tahu ini kita ni kita tunang hangin harga ni kum kinang nikmat ni haban putin association kandai ka kabatmai didirikan bernasihat bersulai lawan ini kita juga berkat ayat beliau semua layak persan berpush berpemandur dan tentang bagaimana mungkin bakal dia berkontak dengan sama lain persan but honestly kenang iki kena kepor nagawan tagi isu nagawan tagi dawa Namun dari mak di hotel bagi video pun nak pot cepat. Ini kan mereka bagi surat presiden berkunjung. Ini orang ni. Sangka yang skim yang itu hak itu. Ini tu aklur sistem. Dari aklur sistem yang skim juni. Menjadi berjalan dia kata. Harusnya. Baca menilai dalam school diharapkan send to mind. Yang Islam di Bombatan School yang Islam di Bombatan School lupa naisen school juga makan pun rumah dan keren pun berlalu. Kalau jibun di school single digit kembali masuk melihat pun. Sorkar kecil itu loh, kilang di government LP school di UP, kilang di Dersit, kilang Grand ini, kilang di Adhoc, kilang di SSC, kilang di full private. Tangguh bro, dan di school di balong single digit zero enrollment bat kita
Aber die Sendung ist gut. Tapi jut di manusia. Mentah tidak dicekak. Hari ingin hap pada